Para riba iet, nga ai kublai yapi. Ngila yoi kumdo kari kala yakun persya yak jingpang COVID-19 da kabor baro. Kani kani ka klam ka bahe tam haki spasnem balalej. Bat hapedeng kani ka klam ka India kala yele persya ru yaki wei ki jinglen shop na kibor ka Maryang. Kaladon ka eryong amfan, ka eryong nisarga, ki jingslei kilaja haki babun ki jilla. Kiladon bun ki jingkinyo jumai beret bat bakraw, ki jingtua kendau kilaja. Haki shiphaus ngi balalej, kari kelamat ya artli ki eryong bakraw sa sisin pan. Ka eryong tokte, hakarut duriaw hakapang sepngi, bat ka eryong yas hakarut duriaw hakapang mingi. Kini ki artli ki eryong kilakta ya ki babun ki jilla. Kari bat ki beriau kila ikon da kabor baro, bat kila penduna ya ke jingyap ki beriau. Ngis ngau menta bangilala pelaj im kambun ban ya kasnem balalej. Hakani kapor ke jingye ke rukom baki beriau ki baksakta haki eryong kila peni ya ke jingslur. Hakani kapor ba da ke jingyai sya ke jingle renti ngakwa ban penpau ke jingyero bat nga aiku bleiru nado ke doonut baro yaki nongsong senong. Ki beriau belawan sekmat, bat yasim benta haka jing pelaj im, ka jingyero yaki kamlong ke barit, nga ai kublai yaki baro. Ka sorkar pedeng, ki sorkar jela, bat ki bor sensyar baro, kila ye trailang banyakun yakani ke jinglin syom. Nga penpau ka jing ngolem, ya baro ki beladu no yaki bait batony. Ngi yeng skemlang, bat baro ki basem jenjar, na ka jingdu na kani ka jinglen shop bat hakapor jong ka jinge. Para riba kamper la ka jinge ka he hadu katnu ka jingkut jingbut ka India ban job kala julong ka bakraw. Ka bor jingklan jongi baro bat ki jingshakri jongi kila sey yakari na manla ka eryong bat jinge. Dangshen ngilai kumno ki doktor ki nos bat ki nong yakun banakmat kila trei sngi bat miet, klem da kuslai syapang yaladi, bat kidang trei kumju hadu menta. Hapadeng kini ki baro, don bun ki beriau ki blale ya ke benta bakraw, ban yakun persya ya ke jingwan linshop baar jong ke corona. Bun ki nong sengap kaman ki bat, haka namu app bat lingba ki siti, kila kintu yanga ban keren syapang kini ki nong yakun. Paralok, haba ke jingwan linshop ke baar kalaja, kinsan ke jingdawa ya ke oksigen kala kieu da bun sya. Kala long sisya ke jinge bakraw. Ke jing penpoi oksigen ciki jaka bakendong jong kari, kala long ke jinge. Lada ki kali kit oksigen ki ya kamstet, kila ban betei. Kidan bun ki jaka bapenmi oksigen, haki pang sepngi jong kari, bat nakita ki jaka kasimpor bun sengi ban penpoi ya ke oksigen ciki weipat ki jela. Hakani ke jinge bayakendo dakari ki nongnya kali bekit leer oksigen, ki oksigen express, ki pilot jong ka Air Force, kila yarap yakari. Bun kum kini ki beriau, kila trei kum bayele tma, bat kila pelaj im yaki hajar bat ki milian ngut ki beriau. Menta hakaman ki bat, uwei ubriau bekerteng u Dinesh Upadhyay na Jaunpur, Uttar Pradesh, ulayo banyakren bat nga. Ngalak kili u ba unya thu sapang jong u hanga. Ula jubab bat ong ba udai na kasunong Hasanpur, Post Jamwa, District Jaunpur, Uttar Pradesh. Ula yathu ba unya ya katangka bakit oksigen haki khatsan hadu khat nyausnem balalej. Ngala ong u batang na kabanya yakatrok bakit oksigen uyadon benta ban pelaj im yaki milian ki jing embrio. Ula ong bakata kadai ka kam jong u. Ula yathu ru baka company Inox ba open kit ka sumar bat kmi ya u. Ula yathu ba hakanu ka jaka ba ulej ban kit yaki oksigen udap da ka jinkmen. Ngala ong u ba hakani ka por jong ka corona ka jingkit kli jong u kala kamkya ula kubur yakata. Ngala kili u ba haba usong hakatrok ka ka bu judon haka jingmut jong u. Hatu ka ye per ne nakabo julong menshwa. Hatu don na ka jingban kia. Don na ka jingkia ka jingmut jing perkat.
nalor ba udon saki jingkit hayeng. Kadon saka corona saki wei ki jingdawa. Dinesh ula ong ba kuslai. Ong ba kwa ban pinpoi yaka oksigen haka por ka badai. Bat lada don ba yo jingim na ka oksigen ba pinpoi. Kadon ka jing ngau sarong na ka benta jong u. Ngala kelipat ye u ba hatu menta habaki brieu kila yo i yaka jingkong san jong ka kam ba utrei hakani ka klam. Yaka ba kimpat ju yo i mensua. Hatu ka jing ngau thu jong ki brieu kala na em menta sapang jong u bat ka kam ba utrei. Dinesh ong ba mensua kinong nya kali kit oksigen ki ju sakut shani shatai. Henrei menta ki bor sencaru kila yarap ya ki brieu ki ba kumma sibon. Ong ba kat chaba ulej ujudon ya ka jing ngau thu ba ulej ban plaj em ya ki brieu. La uyo ya ka bam ne yo. La uya kendo ya ki jing Henrei Maria Poi ha hospital ki bor peniat hospital ki bahayeng jong ki nongpang ki pitni ya ka dak da uvi ha ki simpria kti ka bamut victory ne ka jing job. Ong ba usngau yo jing tengen haba uyo ban le kam babha ban syakri ya ki wei. Ngala keli ya hatu ulet pa shalayeng man kasngi ula jubab da ka ba ong baki khun kisa sa sunong kat ba ma upat usa haka inox air product. Uyo ban lek yeng hadien pra hadu kendai benai. Ngala ong ba hadien bakari kelas ngap yaki ki ba udon ban ong ki breu ken ngauto kumno ki weipat ki trei haka jing yakun persya yaka corona. Nganget baki don daki milian ngut ki breu ki balong kum Dinesh Upadhyay ki ba bon kam ban plat im yaki milian ngut ki weipan. Dinesh ula ong ba haka wei kasngi ngin sala ban penliem yaka corona. Ngala ong ya baka mensiem ba udon kadai ke jingklan jongkari. Paralok haba unongnya tangka bakit oksigen upoi hospital. Ikum unong wanra kubor jong ublei. Ngila ban ngautu hadu katno ke jingkit kli baka kam ba bencet haki bat katno ke jingkiai ke jingmut jing perkat ru kadon. Paralok hakani ke por jong ke jing katanat penyat rel kari kalawan sakmat ban pensuk ya ke jingkit ya ke oksigen. Ka oksigen express ki rel kit oksigen kila kit ya ke oksigen sa man laki kendong jong kari kam kloy ban ya ki kali bayat na ki surok. Ki kime bat ki hinmen para kentai kin ngau sarong ban yo ngau ba ya ke oksigen express la penyat tang na ki kentai. Baro ki kentai hakari kin ngau sarong ya kani. Om tangkat ni baro kinong song sunong kin ngau sarong ya ke jingtrei jongki. Ka shirisha gajini na ka oksigen express kalaya sam hakaman kibat. Ka shirisha kadai kebanya ika rel bakit oksigen keba penyat bek tek tang daki kintai. Ka trei ka kam bakraw. Hakani ka por corona ki babon ki kintai kumaka kila wan sakmat bat kila pinkup bor yakari da ka bayai kun persya ika corona. Ka long sisa ka nuksa jong ka bor ki kintai. Ngala kili nangno kalayo ya ka jing ay mensim. Ka shirisha kala jubab da ka baong bakala yo ya ka jing ay mensim na ukpa bat ka kemi. Ukpa jong ka udai unong trei sorkar kadon arngot ki hinmen kentai. Ukpa u ay mensim ban trei. Ka hinmen nengkong jong ka trei ha bank kat ba ka shirisha ka trei hakatanat penyat rel. Kala ong badai ki kemi ki kpa ki bajuyai pencelur yaka. Ngala ong yaka bakala aya ke jing syakri jongka hakisngi babiang ki ki. Ngala ong ru baka aya ke jing syakri habadon bun ke jing dawa yaka oksigen bat haba ka kit yaka oksigen ru kadon laka jong ke jing kit kli. Ngala kli ke ke jing syem jongka ban kit yaki wei kitiar kat ba menta pat ka kit yaka oksigen. Kala jubab baka trei ya ka kam da ka jingkimen. Hakum kani ka por baka oksigen kalong ka bekerpang ka jingsngan ha ka por bakit ya karu kalong ka badon kam bha. Katanat penya rel kari kala kersan ya ka jingtemu ban penkit ya ka oksigen. Ka shirisha kalanya sispa arpusan kilometer ha ka sikenta siteng
ban pinpoi oksigen. Ngala ai kuble yaka bat yaki kime ki kpa jongka ki bala pensilur bat ai mensiem yaki kon kentai baro laingut bakin don yakani kejat mensiem. Nga ai kuble yaki bakum kini ki kime ki kpa bat ki kentai ki basakri yakari bat ki bapin i yak jingshit rahem hakakam. Paralok ka jingshem jongka shirisha ka ai mensiem bat penlung mensiem yangi. Haka jingshisha ka ni katma kalong ka bahe bakari jongi ka yat lengba yaka ka ringkau bat ka suny. Haka wei kalyang ka jing pinpoi ki tangka bathali chaki jakapan mi oksigen da ki leng suny ka Air Force ka day ka bala jule. Haka wei pat kalyang ka jing shinai ki jakapan mi oksigen kala jandem. Yaka oksigen ki oxygen concentrator bat cryogenic tanker la wanra na syabari. Namar kata ka tanat ki sipai duriau, sipai suny, bat sipai ringkau, bat ka DRDO ki adon bentalang. Buon na ki start science jongi ki reu sampang hakikam karkhana, bat ki reu sampang hakikam sina jingsina ki terei sitom bha. Ka jingkwa tip bat jingkwa sngautu yakini ki kam baro ka don hak jingmut jongki breu hakari. U Air Force Group Captain Patnaik, u yasam yaki jingsyam jong u. U Patnaik ulayathu ba uday u Group Captain jongka Air Force Station ha Hindon. Ngala ong u ba hakapor jongka tma persya eka corona, ulakit sibun ki jingkit kli. Ulet cekeleng ke perthai, u kit yaki tangka, u pa yaki tangka syani. Ngala keli kumnu upniat yakakam. Menswa ujutre yakakam sipai. Katba mentapat umare ban pelat im yaki jing im breu. Upatnayak ulayathu baki sipai kummau ki yarap yaki parari hakane kapor jong ke jing e. Ulaong ba ulong ubedonbok ba uyo ban trei yakani kakam namar man bayo yaka hukum ban trei utrei bahabet yakakam. Ki jing hikai pat jing kersan bu uyo ki yarap u bat kila ban le yaki ki bakraw. Uyo yaka jinghun hakakam bu utrei bat nakani kadaw ulala ban trei lenter yakani kakam. Ulaya thu susu bahaka sibnai balalej ula suyai kit yaki tangka oksigen bat ki tindong oksigen na kabenta kani kari bat chakiwei kiri. Ka Air Force kalale palat 6,000 nreus pateli kumkini ki jinglej bat kalaher palat yaka 1,000 kenta. Lakumba sispa andriu pau ki jinglej cabari na kabenta kani kakam la pendem. Kilala ban pinpoi yaki oksigen tanka na kawai kejaka sa kawai pat hapo ka ar ne lai kenta. Hakaba menswa kajusimpor ar hadu laisngi hapo kari bat haki jinglej cabari la pendep hapo ka ar pusau kenta da ka batrei baro sisngi. Ka Air Force baro kawai ka trei ban kit yakini kitangka kloy kat bala bat ka yarap yakari. Ngala kili u kino ki jakabu ulet cabari. Ulayathu baha ipor balingkot ki lengsun ke Air Force kum ka IL-76 C-17 bat kiwei ki lengsun kum ka UK-1 bat C-130 kilej sa Singapore, Dubai, Belgium, Germany bat nakadaw jong ki jinghikai bakilayo bat ka jingsyet rahem bakidon kilala banlej bat pendep ikini kikam haipor balingkot bakiyo jingtip. Hakum kani kapor kari kasngau sarong balakalong haka ka ringkau ne kasuny baro kisipai jongi kiadon benta banyakun persya ya ka corona. Upatnayak uong baki sipai kiadon benta daga donot baro bat kitrei sitom. Uyathu baka kunjong uru ka aditi ka kersan ya u. Ngalayo ban yakren berka aditi kabaladon kat arsnem karata kabadang puli haka kelas bapra. Ka aditi ka ong ka ngausorong ba ukpajong ka udon benta haka kam bakongsan bha. Uyarap ban kit iki oksigen tangka na kibabon kiway pat kiri na kabenta kito kibasitom na ka corona. Ka aditi kayatho baka ngaudo ya ukpa namar umyo ban syong hayeng. Namar ba uhap ban lej sa keleng kapertay. Kayatho susu
baki wei ki paralok jongka. Ki tip ba ukupa jongka ulej ban kit oksigen sekeleng. Bat ki paralok jongka ki pek yaka daka jing sngau burom. Ki paralok jongka ki ong ba ukupa jongka utrei yaka kam ba kongsan bha bat ka aditi ka sngau sarong susu. Ki bahayeng baro ki kmi kpa ki sngau sarong yaka kam ba ukupa jongka utrei. Kalau ong baki doktor ki trei sitom sngi bat miet. Ki sipai ru ki trei sitom bat kalau ong ba daka jing trei sitom jong baro ngin sa job yaka thma persya yaka corona. La juong ba haba ka khun kenthei ka kren ka Devi Saraswati ka song haki kentien jongka bat haba ka aditi ka ong bangin sa job ka kelalong ka sur ublei. Ka aditi kalau ong bamenta kadang puli lingba ka online class bat ka siem yikilat baro ban yada hajieng bat haba hab ban mi nalayeng. Ki deng arsetap ki mas bat bot ya baro ki jingbta bat lekhoj ru kumju. Kalaya thu susu baka jus ngautenat ban jengi bat lekai basketball bat minta kini lahab ban sange namar badon ke jingkhang dam. Ka jus ngautenat ru ban shet kek bat shet kiwei jing shet na kabenta ukupa haba uwan yeng. Paralok ka jaj ben riu ka ai kublei kini sipai bat ki nong yele thma jongi na kabenta ka kam baki trei. Daki million kiwei pat ki briu ki bon kam met bat sngi. Ki trei ki kam baper na ki baki jule barabor. Kane ka jaj jing kalawan lenchop ya kapertai hadien sispa senem. Omdon baladon jingnang lupa ban pinyat ya ki kam hakum kane ka jing yesem. Kadai tang kamensiem syakri bat kamon bakloi ban trei ki badon halindan. Kari kelale ya ki kam bakampat jule mensua. Don mo bala ban mudur bahaki sngi bayat bet ki ba on penmi kendai spa metric ton ka liquid oxygen hak chisngi menta kalapoi palat ya ka sipausha menta ni penmi kumba kendai hajar sanspa metric ton hak chisngi ki nong ya kunjungi ki penpoi ya ka oxygen seki jaka bakendong tam jongkari parari ba la siem kilat ki babun hakari ban pendap ya ka oksigen. Baro kilale laki kamram kum ka kinhun. Layathu enga baka urmila na Bangalore kadon ya ukurem ubadei ubatrei halap. Bat kumnu utrei ya ka kam ban tes hapdeng bun ki jing Paralok hakapor basedang ka corona kaladon tangkawai kalap ban le tes hakari. Henrei menta kiladon palat hajar siteng kilap. Hakapasedang ya katu katnis pa kites lala ban le hakasisngi menta lale palat ya arpulakli hakasisngi kat hadu menta palat laifulai klur kinong muna lates hakari kane ka kambakraw kala ban long tang namar bakidon ki paralok kum une bun kinong yakun banakmat ki trei ban lej lum nong muna kabalej hapedeng ki badon ya ka jingpang ban sim ya kanong muna naki kadai ka jing sakri basisha ban yadai ladi kine ki paralok ki hab ban phong lenter ya ki PPE wat hapedeng ka jing shit ki nong muna ki pois kilap habang la pulie ya ka jing ajing mut jong pi bat ki jing keli ngalarai badai ban kran chapang kine ki paralok ngin yo jing tep sibon na ki jing sem jong ki ngalayo ban ya kran bat uprakash kandpal ubatrei kum ulap technician ha Delhi. Ngalakili ya uprakash la katno ulatrei hakani ka kam. Ka ay ka jingsem jong u hakapor corona. Namar bakum kini ki jaj brew kim jupa ho television na hakikot kubor. Henrei ki treibej hakilap kum ki riu start. Uprakash ulai thu ulatrei kum ulap technician haki sipos nem balalej haka hospital bakerteng ka Institute of Liver and Biliary Sciences ha Delhi. Ulai thu buladon hakalan ka kot kakya la arpu arsnem. Wat haswa bu untrei hakani ka hospital. Ulajutrei ha Apollo Hospital, Rajiv Gandhi Cancer Hospital, Rotary Blood Bank ha Delhi, ulajusakri haka Blood Fund Department ha Keleng. Henrei nadu ka sitarik uyayong arhajar arpo
utrei haka COVID testing lab hapo katanat virology jong kani ka hospital. Hapedeng kani ka klam COVID kadon bun ka jingban kia ya katanat ka kot ka kia. Henrei usim bakane ka jing yakun kadai ka lat ban le bha na ka binta ka ri ki para brieu ka imlang salang da ka jingkit kli ka jinget reilang bat ka bor. Ula ong bahabatrei katkum ka jingkmi linti ka ri ki para brieu bat ka imlang salang wanla ikam ilong iba katkum i jingjau barit haka duriau ba kadon ka jing ngau sarong. Teng-teng ki bahayeng ki ngau septieng ya kakam bakitrei. Kilong tekum ki sipai bayada ya kari haka jaka kaput bat ki jingai nalayeng. Ula ong ba ka jingma jong u kam yahap bat ka jingma bamat ki sipai. Ngala ong yu prakash ba ka sorkar ka ong ya baro ban penjengai iwei na iwei pat ban don haka jing singan. Kat ba maupat uhap ban em hapedeng uknyang jingpang. Kalong sisa ka jingma. Ngala ong baki bahayeng ki daihi ban don ya ka jing ngau septieng. Ngala keli hatu uhap ban penlut por kambun hakalap namar baki klurngut ki briu ki pale ya ki tes. Uprakash ula jubab da ka baong ba udon haka jing singan namar bakalap bahakane ka hospital ba utrei kadai ka balayo jing itu na ka World Health Organization. Ki kendon baki buat ki dai bala itu da ka pertai. Haba ki lektrei ki pong da ki jingeda. Ki simlut ya borok kilat jingeda haba ki lea ikites. Ulo ong baka dai ka jing IA jong ublay babun nagi bahayeng bat ki paralok baki dang im hadu menta. Ulo ong balada pikir la hi ban kiar na ka jingpang. Ngala ong yu prakash babun ki batrei hakilap kummau kila syutrei sitom la sisnem ban pelat im ki brio. Ngala ong bakari ka ngautu ya kani. Ngala penpau ka jing ngaungu iki brio ki batrei ya kakam kummau. Paralok ka jing iubi jong ka jing syakri kilap technician ka su sieng syangi. Ya ka jing syakri syaki hajar bat ki million ki brio la yoi lingba kani. Ngis ngautu baka jing IT lut bat ka jing tre sitom jong ki ka yarap ban yele persya ya ka corona. Parari ba it ngidang ya kren sepang kinong ya kun persya ya ka corona. Ngila yoi ya ka jing IT bat jing tre sitom jong ki haka sisnam siteng balaleng. Kidang bun sakiwei ki kinhun ba tre sitom na ki benta ba per jong kari. Kari jongi kala ya kindo iki jing e bakraw. Kani kala kata ya baro ki jing tre kam. Ki badon hakarep karyang kila yada ya ladi na kani. Kila ya chaprang susu. Hatu pitip na em ba wat hapadeng kani ka klam ki nongrep jongi kila penmi sibun ki marrep. Kila le bha sisya. Menta ka kinti haki babun ki jaka ki nongrep kila yo kambun ka minimum support price na ka benta utirsu. Na ka jingla ban penmi bun ukaw kari jongi kalala ban kerchan ya baro ki brio hakari. Menta hakani ka jing e prapo million ngut ki brio baduk ki yo ay ya ki marbam hadu ba omdan ka longyeng ka badu bam wat sisngiru. Paralok menta ki nongrep jong kari jongi ki le ye ki ay ki bapela ta ka basim kabu na ki but terikam batmai. Kum ka nuksa ki nongrep ka Agartala ki pinmi ya usophan ubabha. Ka jingdawa ya u kala jorbha hakari bat sabari rukumjo. Minta ka kinti ya uni usophan na Agartala la kit dakarel sa Guwahati. Ya kini ki sophan la pha sa London lingba ka Guwahati. Pilayo sngau le se ya ka kerteng Shahi Litchi jong ka Bihar. Hakasnem arhajar khatpra ka sorkar kala ai ya ka GI tag shauni usok mandir Shahi Litchi. Knang baka jing itu ya u kan kamklan bat baki nongrep kin yonong su na u. Hakani ka kinti ya uni usok mandir na Bihar la pha sa London da ka ling suny. Kari jongi kadap da ki jing iubi bapela nadu na mingi sa sepngi nang tei sadu sathi. Haka pang sathi ke India le se pilayo ngau sa pang ki soping jong ka Vizia Nagaram. Minta manu bombam ya uni usoping. Kani kadai kadaw
baki rel kikit yaki spaton ki soping na Vizianagaram ban pinpoi sa Delhi. Ki brio ke Delhi bat ka phang satay ke India ki yo ban bam yu soping na Vizianagaram bat ki nongrep na Vizianagaram ki kiew hakayo kakon. Kani karel kit marrep kalala ban pinkit arlak ton ki mar kat hadu menta. Ki nongrep kilala ban pha ki so ki juhur ki kew ki khaw sa ki jaka bakendong jongkari hakador kabaduna. Para riba it menta hakalai poterik ujemang ngiyakren hakaman ki bat kani kayaha bat kajingdap nyosnem ke sorkar. Hakini kisnem kari kalabut ya ke jingong sab ka sat, sab ka vikas, sab ka vishwas. Baro nangi ngila trei da ke jing IT lot haka jing syakri ya kari. Bun ki paralok kila pa ki siti syanga bat kerpat bah hakaman ki bat ngan yakren yakani ke jing ya linti bah nyosnem. Paralok kino ki jing job bangilayo hakini ki nyosnem ki day jongkari bat jong kinong song sinong hakari. Ngilamat bun ki klepmat bakari kesngau sarong hakini kisnem. Habang yoi baki India ka yaj da ka jingkut jingmut lajong bat om hapo ka jingsya penbor na ki wei kiri ngis ngau sarong. Habang yoi ya kata ka India ka ai ka juba badai syakitu ki batmu AA persya yangi. Kani kanang penskem yangi. Habang ka India kamenjuri ki AKA ki balong persya ya ka jingsngan kari. Habang ka bor jong kisipay jongi ka nangkiyo ngis ngau thu bangidon hakalinti ka badai. Paralok nga yo iki kubor bat kisiti na kibabun ki brew na manla ki kendong jongkari. Bun ki brew ki penpau ka jings ngongu baka boarding electric kalapoy sa kisnong jongki hakasin baningkong hadin nyo pusnem. Ki kun jongki kilala ban pulikot haka jingsay bat hapo ki pakha. Bun ki brew ki ong baki sinong kilayo lat pinyaso sa kanong ba lingba ki surok balasnabha. Ngakin mau badon ki paralok badai ki tribal ki bala pha kubor sanga bah kasin baningkong hadin balasna ya ka surok ki sngau bakiladon ka jingyaso bat ka perthai. Haka jo karukom bun ki baitu ya ka jingkmen ban yo ban ple ya ki bank account. Don ki blasdang ki kam batmai da ka jingyarap na ki skim baper. Bat ki layower yanga ban yasnok tilang hakata ka jingkmen. Ngalayo bun ki jingkhot ngobha saka jinglekmen Greha Pravesh hadin bakilayo yakayeng hapo ka Pradhan Mantri Awas Yojana. Ngalayo don benta haka jingkmen jongkum kini ki million ngut hakini ki hinyosnem. Dang kindiat singi benta kawai kalongyeng na kawai kasnong kalapa yakadur sanga sapang ka korum balabu hakayeng jongki hapo ka Jal Jivan Mission. Ka jingtho akadur ka ong Jivan Dhara jong kasinong jonga. Dan bun kilong yeng kum kini. Haki hinyo posnem balalej hadin balayo ya ka jinglat luoj. Tang lai klur siteng kilong yeng haki than yong kindong jong kari kilayo halayeng. Henrei haki arpui benai balalej saw klur siteng kilong yeng kilayo ya ka jingpenpoy ya ka kabakhuoj hayeng. Nakini khatsan benai kidei ya kapor badon ka klam corona. Ka jingej bayasiriem kalawan hakari lingba ka Ayushman Yojana. Habadon ki baduk ki wan pa yeng ki bakoj bakya da ka jingyo sumar ki sngau bakilayo ya ka jingim batmai. Ki sngau skem bakari ka don batki. Da ka jingkerku jong bun ki longyeng ka jingkerku jong bun klurngut ki kme kari jongi kaya chaka jingroy ringkat bat kabor. Paralok hakini ki hinyosnem ka India kalatrei ban pini sa kapertay ya ka linti batmai haka jingsiw bale lingba ka internet ne ka digital transaction. Minta pila ban siw jingsiw da ka basuk na ka no ka jaka. Ka ne ka long ka bamintoy sibun haka ne ka por jong ka klam corona. Minta ka jingpet ngor jong gibriw sa pang ka jingle khuj kala nangkiw. Ngila buru ya ki record satellite bat shan ya bun ki surok. Hapo nyosnem
ye ki babon ki jing ye kaja hakari lala ban penbej da ka jingsuk. Ka jingsngos kem batmai jong ka jingsuk bat ka jingroi kladon nado katan chatai lam mingi shadu sha Kashmir. Paralok hatu pila juperkhat ba yakini ki bala banle aki bon pos nem balalej kila jatang hapo ki hinyos nem. La penla yakini baro namar hakini ki hinyos nem ngila terei kambun kum kari ban kum ka sorkar. Ngila terei kum ka kenhun India. Man kinong chong snong kila persang ban sim yaki sen jam ban ya chakmat ban kintiu yakari. Hooj habadon ki jingjob ki don ki jingtenju ru de. Hakini ki hinyos nem ngila yele ya bon ki jingtenju ba bat ngila mi da ka jingjob ka baklan. Hakadur jong ka klam corona kani ka jing kadang beteng hakmat jongi. Kani kadai ka jing kabala pinki wen ya ka pertei barok kawai. Bon ki breu kila no yala ki ba baton. Wat kiri ki ba he kimsim lalaj nakani ka jing penjon. Hapadeng jong kani ka klam ka India kaya chaprang da ka jingkut jingmut ban syakri bat ya treilang. Ngila yakun da ka bor baro haka jingwan linshop baningkong. Hakani ka kinti ba mentaru ka India ka sejob haka jing yakun persya ya uniuk nyang jingpang. Ka jing penjengai ba arpro ki an ba yedei bat ka mas ne ka tika omdei ban kensting. Kani ka dei ka lenti ka jingjob. Andang ya kendu biang haka man ki ban. Nginsay kren sapang ki weipat kinuksa ba ay mensiem jong ki parari bat nginsay kren ya kimat batmai. Yai pa ya ki jing ay jingmut changa sumar bandon haka jingkot jingkya nangra ya kari sakman. Kublai Sibon.